niệm Christian cái đây cái niệm trong cái chính lại lỗi cái si Galatia kalau nong pesan cái kot mana kong tu yang scam nomor kata haga jing lại lỗi cái bộ Christ lo pelai jepi walai ai bon riam pat jepi cái lengkor trong cái jing long rau Galatia san ni way kadon ke jing lai loi ke bo Christ lo pala ingi kata ke dei ke thong jong Jesu bo wan jing ni berthai ban palai loi ingi ke niam Kristan de ke niam jong ke jing lai loi ni lai na ke ai lai loi na ke ai Jesu habu wan je berthai ong la da pitip ke jing shisha kan pelaj pi baru ong ro yo bo khon pelaj ulong ubala lai loi de shisha show ke gospel Lukas kalau nong besar kot khat pra Jesu ong men se mu bleu hanga ulo pensle nga bani la ke gospel shi ke dok ban pelaj ye ki jing ban pelaj ye ki bala long rao cái jing kili cái đây cái này nghi long rau ha cái ấy nghi long rau ha cái ấy rồi cái ấy haswa jong kelenong besan jang cái city Galatia ada pipule kelenong besar bat pule kelenong belai apostol Paul Quran bet syapang beriu badan hak hukum hapok hukum baru betai wang beriu badan hapok hukum udah tong rau kalau nong besar thot benongkong ter ke betai ke ong wat hak ni ke metro lada ukhna rit u dei makna unong yo pateng umye per ai ru em nom rau mangiro uong kumta mangiro thot ba ar balai besau ong kumta mangiro man bangi dang long ki ba ki khana ki nepios ngilong hapo jeng kejing panyai jong usorda jong kenong hikai jong no hikai jong umrau Henry hakaya ke pabiang ubleu pa yo khon huyos manta ban pelat ye kita ke badan hapok ke hukum pat mentan namar bau bleu lo pa yo khon jo ni yo priang ye ke jing ting khon da ka bangi khot kerpat aba kopa kumta mangi ngilong kinong yok pateng lem baru blei Apostol Paul ong haswa bangi long ki huyos ki khon we huyos de khon ubala rangba haswa bangi long u khon ubala rangba huyos ngilong u nepios u khon ubadang red u khon badang khana baru Paul ong ni u khon badang khana udah napo ke jing sensyar jong kinong hikai jong tutor unong udah sordar nong penyayu unong pensung pensayu unong pen phong jan pen phong nep pen phong juti aja bat kumta ter uknarit tip ban le hi dalde baru knarit udai u nepios baru apostol Paul ong men bangi dang long ki nepios ngidon hapo ke jing hikai jong ki sordar jong hikai baru ong mangiru haga bakenjam se men bangi lang ngilong ki nepios ngilong hapok ke jing hikai ko hukum hapok ke jing hapok ko hukum kumda ke jing ai Kristan sebab Jesu wan umdai unepios Jesu wan ubadai uhuyos udai ukon belarang ba so Jesu uklem yap namar jingi haga por bo long nepios Jesu uyap naga pentagi pop jingi haga por bo ulong
huyos. Huyos de kon balarang ba. Unepios de kon badang khana. Ukon badang khana udon hapok hukum. Ukon balarang ba huyos. Ula like nag hukum. Ula poi haga kerdan jong jing ting kon. Kumta ganem Kristan. Kadai ganyam jong huyos. Ka jingai Kristan kadai ka jingai huyos. Kabla like nag hukum. Bat ubri bala like nag hukum. Don kamshu ban rungpat syaka. Ban syah hikai pat sajisin. Ban hikai kumno ban yaj. Kumno ban sedang mentok bantar banong pulih ABK yang saja sen ubri berpulih ABK umdai bala pas kelas 12 umdai bala pas degree ubri berpulih ABK berpersang yang sen deu kenarit dei tang kenarit dei tang nepios ubapulih ABK di eng dei tang tai ngim ngila ya pas kelas 10, kelas 12, ngilai pas BA, BSc, ngilai pas degree, ngilai pas master degree lut. Ngim kam suban pulih ABK, ABC saja sen. Ki badon kam yaki ABC, elementary. Kababul pareng ko ong. Kabadai ki stay kayon, stoy kayon. Kabakran Jepang ki ABK, jong kejing im, ki basic of life. Kejingai Kristan, kam dai ABK di eng. Kejingai Kristan, kadai kalau pas ya degree kejingai Kristan umdai u nepios kejingai Kristan kadai huyos Jisu umdai u nepios udai huyos ulong nepios isen men bala khai u nak pok meri hoj ngimla balen kita hari ke por bo pelai ingi ne kejing long brau ula long huyos so ngila long brau sisen kesingi ngila long kebumut ngila long ki nepios isen kesingi mentah la pelat yang iru Jisu na ke jinglong nepios mentah la poh ke kerdan huyos namar kata lenong besan khot ngong tu yang scam ha ke jing lai loi ke ba u Chris ula pelat yapi wa le ai bon riampat yapi ha ke lengkor jing ke jinglong brau ngan paraphrase namar kata tu yang scam ha ke jing lai loi ke ba huyos jo blai ula pelat yapi wa le ai bon riampat yapi ban long biang u nepios sajisen ha ke lengkor jing ke jinglong brau dala HM ngilalai nag hukum dala HM ngilalai nag jinglong brau mensyuah men bangin adon pok hukum la khang khop ye sentur jingi bat ke hukum ko ong boro ngilong ge bepop hasyua ba ge jingai kawan ong apostol Paul ndul nong balai hasyua ba ge jingai kawan la khang khop ye pok hukum khot arosan la nong balai khot arosan ko here menta balawan ge jingai ngimlong syuah pok hukum balawan ke jingat ngimlong syopok ka hukum so hukum kedai namenta ki kenarit ke hukum kedai namenta ki nepios borohot ke hukum kam julong namenta huyos de bru lopoh ka kerdan rangba ha ka kerdan jong jing ting khon kumta ban ruai ban kaang ban khot kerpat abakopa kam dei ka language jong nepios jong khuna jong khon bedang ret kedai ka language jong ukon balarang ba ubala poi ke kerdan jing ting khon so ka niam Kristan kedai ka niam jong jing lai loi ka jing lai loi bo Kristus pelai ngi kedai ke kerdan huyos ula pelai ngi na ka kerdan nepios pat mentang don kam syuk hukum pengintip kum no ban im ngidon ye ka weipat ke hukum ka bakham lor ka badai ka hukum jong umensim jong ke jing im ka badai ka an jong umensim jong ke jing im ka badai ka an jong blai ka bala tho ha ka dong no jingi ban mentang don kam ye gitu gi an ki bala tho homa ban hikai ngi kumno banang man im ye ga an ye ga ta ga an la tho ha ga dong no jongi menta ban om don kam ban wan dano mano ban ongi ngi dai ban kum ta ngi dai ban kum ne ban pelong ni pios bengi ngim don kam show yo no bru pale unta ngi la nang kum no ban im ka klem kren ni gni de ga jing start bru junga nga kren ye ka Bible ko ong labi pule ga si nong Hebrew kal nong pra ke dekot dengan puli dengan pechwa ke dekot ke ba cutway ke dekot ba shpo cutway ko ong kumni kani long jutang ke bangan pelong pat ke yeng Israel hadin gitu si ong try bangan bu yaki anjenga haga jimut jengki ngan tho yaki anjenga haga dono jengki but
ngan long uble jengki ki kin long upai lang jonga thot khat we bat kin om don kam ban da hikai yaki da mano bat ban ong hau parang marjan to tip yu try ngim don kam ban wan mano ban ong ngi to tip yu try pej kani ke tak bal tho humau le gum ne lo tai ngim don kam namar bale pitip namar ngila light na karta ne pios pat ko kum ni namar baro kintip yanga nado bodang rit hadu bukhratam nado berit hadu bukhratam ngila tip utrai kemud nat bat khna bat khulung bat baro khaj ngila poi haga kerdan jing tingkhon kanyam kristan ne kanyam jong jing tingkhon ka baro khaj ngila ya he bat temen bakhandai posnem bat bodang rit ubala nang ubala itho utrai kubunong pen imju baro ngila long ki huyos sudah kata de jingai kristan baru nong thok sigi bruong nangai udai apostol Paul om don kam ngim don kam man wan manu briu ban batai ngi kum no ban im kum ban ongi to tip utrai ban wan ban hikai ngi namar ban sha hikai de udang ne pios de uknarit namar baro ngi itho yu bible ko ngilanang kum no ban im ngim don kam ya ka hukum kum no ban im ngi don ngiyai haga jing shai ubadon kam ban cido ban yalam ban petin lenti dei tang khunarit lani dei bo matla lani dei bru bayai ke bedong ubadon kam me torchlight u kristan dei bolo poi haga state jong jing shai bolo poi haga hima jong jing shai lapan kendra yangi nag hima jong jing dom sig hima jong khon blai ka bolong ka hima jong jing shai so ngi khlem ya haga jing dom u kristan u ya haga jing shai kan niam kristan dai kan niam jing shai nim ju ya ke bedom par jisu long jing shai jing perthai wong unono ba ya how to jing shai unam jin thut lano ro hakashiti ke banukong jung yonis kalenong ba ar gat khot ke ar pho kong ngila pediang ya ga jing pensle bat ngitip iki baro pi ngila priang jing pesle hawe pa kitin ngila priang ya ka jing shai namar ha bablu prengkong we have received an unction from the holy one unction kitin original unction hang to gade krisma bat kinong batai kinong translate babul gisi ki ong ka jing pensle Krisma ke bekeran Jepang ke jing penslek ke bekeran Jepang ke bor ke bekeran Jepang ke jing lak bantip ke bekeran Jepang ke ability to know ke bor balak bantip ngila pediang ye kata ke bor ke balak bantip ke onction ngidon kata ke jing tip ke jing sotho na syapo mdei ke jing tip ke bada wan na syabar ke ban batayangi ngila pediang ya ka onction ya kata ka jingtip ka bana syapo namar ya ki anjo boleh la tho ha ka ba syapo ka dono jungi nadu bu jisuan ya ka an la tho ha dono jungi mdei la tho hau mau mentang don kam man bu itu mau bangin tip nang tu wan ra tu mo wi mon cha ong tu mo itu i cha ong tu kitin tu mo ngim don kam chuban ra itu mau ban bu khmat jungi bangin tip kum no ban im ya ga an jong ble la tho ha ngim maulang knep ka dono jingi but ya ga ta la khot ka unction la ya ga ta la khot ka charisma ya ga ta la khot ka jing smutho ka jing tip ka bana chapo unction so yonis nukong yonis kalau nang bas ar ga khot ar pho ko ngila pediang ya ga ta ka jing pensle ka jing tip ka unction ka knowing no ta bo khoi tam ngila tip ye ke baro khot ar punyo ko hari mentang dapat yang orang ngan hab pada pulih bangan dekan mau gashti benungkong jong yonis kono ba ar ke dekat ar pun yo kong henry kata ka jing pensle ya ka ba phile pediang no ka yai sa api bat phinom don kam yano bo on hikai phi here kumba kata ka jing pensle ka hikai phi syapang ki ekai baro bat ka jing shisha baraka amdon ke jing syukur kumta
kumba kala hikaya pi kum taruh pin yai sahu manu bahikaya ngi mentapan im mdesho kedak berthok humau ke badai nasyabar manu bahikaya ngi menta ka jimpen sle ka bala don ha ka dono jingi man bau ble uthok ya ka ha ka dono jingi keniam Kristan kadai kan niam ha ka bau ble uthok yigi anju ha ka dono jingi mdei ha gi mau ka bana syabar keniam Kristan kam dei ka jingi lam ka bana syabar ka niam Kristan kadai ka jingi lam ka bana syapo banilam na syabar pilong mrau pikalalong mrau banyalam na gajing tip ke pesyapo pilong usem dalade lada pidon kam ban dak yaki wei bakin hikai pikum no ban im pilong merau show tau brio henry lada pidon ke jing tip ka an ke pesyapo pidon ye ka rule ka law of god ka jing ka anyu blai ka badon po jopi pinang kum no ban im pilong ubala lai loi pilong merau pilapo ha gerta jong huyos so kenim Kristan kam dei niam ke basyania ha ka bor ke bana syabar bani lam lenti yingi kenim Kristan ke dei ke jingelam lenti ka badon na syapo ka ba mangihi ngi yat ha kata ka jing syai ngile priang ngi jing syai ngile priang ngi jing pesle no butabu khoitam kenim Kristan ke dei ke niam jong huyos ka bamtang am don kam syo yigi to ki an ki rule man bangadang long une pios kenim Kristan ke dei huyos wala like ngi to baro mentang ala ya hi mentang ala yo ihi mentang ala nang he ban ya namar ya ke jinsha kanim Kristan ke dei ber ka dono jangan namar baro briu ha pertheu ka ang ye ke jing lai loi umdon besno bang ban sha control hano hano umdon besno bang ban sha ban penya ye ke jing im jong u da ki we umdon da ka design ke bo boleh thau yo briu ubriu ang ya gajing lai loi boro khoj ubriu la do khna rit jusno tenat ban cha kontrol ha kimi kparo khna rit bodang lai saus nem gerta bodang arsem gerta ukwa bani leka badu siap boro si sngiu sobang meleka siap kimi kpa ju kiwan bagi tan unang to ubopli so tenat ukwa na tarau yam don jing lai loi wadu badang rit khna so tenat ban cha kontrol kwa ban leka chini sitai ki mi kpa ki berkat chpang jing pha jong tu khon na ta ga wan tan yo bu khe sho pli yo bu dat khli dat room jibet na ekrin le ye ki samla umdon samla brio umda bun usamla brio ki samla brio ki ba kham so tanat ki mi kpa jing ki bandon hayeng namar bandon hayeng usha kontrol hokmi kupa usha ongum ne usha tai usnyum le tip kas nyum le kam ka ye re kang nang dep khai lang ler lang thari ubapli usno tanat kum to penyeng usnyo to le usnyo to ukam so tanat bandon ha college bandon ha jakayo namar umdon bakren yu hang tu long free hang tu long lai loi ha mana po se yung tiba si tip kamon daw cha klam si bet perkat usnyo nga kerukam riam jonga daw sa kalam hayung laga dei kan thele ga senrang ju kham don ki sam lagi so tanat ekmi kpa ki namar kimi kpa ki panya ki long remote control ban panya ki kuno ban riam ban bek kuno ban so omda khambon ki sam lagi so tanat kimi kpa tare ka fact piti balai namar baro ngi ka ang ye ka jing lai loi ubri wi de ga design uk ang ye ga jing lai loi ka ban shapo ublai tip ye ga ta ka problem jong briu nomor demo ubatau yo brio uwan daga takalenti ban yalam yo brio om dei daga dak ka bana syabar ublei ko ban yalam yo brio daga dak ka bana syapo ula tho ya ka hang ni bagata ga bo tho hang ni kalong unction kalong anointing ka jing pensle kalong ka jing shai ka tahi ka bayalam lenti yo brio unam jin thut ubaya ka jing shai so ka niam Kristan de ka niam ka bayaj kabala lai na jing thut namar kala ya ha ka jing sha kanim Kristan de ke niam kabala seng nong rem ha ka jing lai loi ka snobang ye ka ne ka niam om namar bagi mi kpa jing ai khai nga ne namar ngalap dalade ngawat dalade pat nga syam dalade bakalong kum ne ai ngoi ublei bala khai nga ngi Kristan so ngala ban wat ye kini ke de ba khai nga we pat ka jingai tharai ngam la ban syam gini so ngade ubri ba wat.
kimi khpa jang khlam batay nga banong pe kalong kumne pe kalong ni nga wat hi nga shem hi bat matang kalong Kristan hi hari kabasung si kalong don shibun kiniam ki bom sha ye phi ban wat hi ki control phi na khle ngat ba che po tip chon poi wat ajing kili kiniam jing pi kili yo play so no bri dai ban kili jing kili yo play mereu me kili so briu im bopli hak jing sha control hak tu kan niam utip bakam dei tang ba hab pet pan im kum ne namar mom la lai tmo don shibon ki niam per thai ki ba intimidate ki ba control ye ki briu ki to ye jing lai lo no briu pat ki pelom rao yo briu ro serta ki kelalong ki mrao namar ki shepting ye khmat u briu ki niam Kristan ke niam ke bawang ra jing lai lo ye ki jing im jonga mantang e itho yo blai om namar ba ki we ki ongenga ngade ban itho mantang ala itho hi yu mantang ala lap hi mantang ala syami but om namar ba don upos om don namar ba don we briu uba ong le ta jit kumne jenta ngala tip na shapo daga ongshan ke bo blai tho ha ka don no jonga ngam don kami no ban ong tip yo blai ngala tip na do borit ha do bokraw ngila poi hakaya jong huyos ngila poi kaya jong jing ting khon namar gata yang scam magazine lai loi ke bo Chris lo palai phi white late long biang sa yisenu ne pios phila dei ki huyos